Kani kadai ke Darshan Meghalaya, bat ngi priang sobhai pi baro sya kani katup kubor mentah ke janmit. Pada syua bangin pai syaki kubor ke babanya ngin ya pet syua ki mat bakongsan. Poi ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu Hanadi, ka badai ke jinglet baningkong da ke Presiden ke India Shah Fiji. Penpau Menteri Ketenat Pulih Putih ya ke jing sokhia halor ke jing theli ki kam principal but vice principal da sanpau hadu nreu pau na ke shispa. Pan jing yarap ki nong shong shnong ka lado halor ke jing kenok berpenjot ya ke jing thung jing tep da ki nong trei ka KHADC. Khang ka shnong kle asem ya ki nong jengok kai ban wan ha ka sngi ublei kum shibenta ban penne ya ka jingkhot ha ka shnong. Batwa kendo na ka jingjur palat uslap ha National Highway 6 ha shnong kuliang. Ki khubor ki babanya. Ka Presiden Keri ke Draupadi Murmu kalapoi Hanadi Republic of Fiji. Hine ke sngi ha ke jinglet jingo ba arsngi ka balong ke jinglet jingo ba ningkong da ke Presiden ke India Shah Fiji. La pediang da William Gavoka ubadai usimbut Menteri Rangba ke Fiji bat UPS Karthigayan ubadai High Commissioner ke India Shah Fiji. Ka Presiden Murmu kan yashimenta ha ki jingelang ki ban long ha suva bat nadi ha ka henry bat new tarik menta ubenai bat kan saya kendu ru bat u Presiden ka Fiji u William Katoneve bat u Menteri Rangba adu keri u Siti Veni Rabuka. U Menteri Ketenat Pulih Putih u rakam sangma ula penpau ke jing sngokhia halor ke jing theli ki kam principal but vice principal da sanpau hadu nreu pau na ka shispa hakini ki ar laisnem. Kene ke jinglong kalami nakadaw ke jing penslam jong ke Departmental Promotion Committee ban penbet ya kene ke kam ke sorkar ke thmu ban thong ningkong ya ki vice principal bat hadin kene on thong kam shipor ya ki ban longkum ki principal hapo artayo tat hadu ban da thong ya u principal bapura. Nalor kane ka sorkar kala penkre ban thong shispa laipu artli ki kam assistant professor bakan thop yakitu ke badan ha patar khma bat rongjeng degree college. It out now, right now. We are sending all the vice principals now immediately in next 1 week or 2 weeks time for the post of assistant lecturer, assistant professor. Mostly in the government institutions that is in the colleges, about 132 plus posts are vacant now, including the Rongjeng and the Patakama Degree College. We are going with a advertisement this week only. Ka New Trap Youth Council so yong zone henne kasngi kalaya kendo ya u District Medical and Health Officer DMHO ka East Khasi Hills District Shillong ban yakran halor kimat bayadei bat ke Community Health Center CHC ha so yong. Kijing bagan ka CHC kaya kendo kolong ka jingdap ha ka yeng ka jing pinon kambakla ya ka bajabo bat kiwei kijing duna. Kat kum ba Purning Star Shabong, u Presiden ka HYC So Yong Zone, kani ka jinglet jurip ka peni ya ka jing bambiang ka jing penpoi ka jing bambiang ka boarding, ka babu jing ma ya ka jing im kibriu. U DMHO ula kular ya ka council ba on sa penbet ya kini ki jing baro. DMHO ila kular ini mentah ba in sim kaya ne ka mentah ban tho sik engineering wing ban alang engineering wing kan cempat ya ka betah kam habide ban penbha ban repair ya ke building jong ka si yang bat ru ban penbha ya ki ban bujli no ya ki pipeline hapo si yang raju ka por ban penbha no habide bat ki wayar hampe po si
Ka seng ki nong nya bat try trok ki bakit ye ki mau bat siap hapo kalama Local Truck Owners and Drivers Association East Khasi Hills District kilapan pau ka jingsngok hia halor ka jingkhang banti mau ti siap ha ki babun ki jaka ha East Khasi Hills ha ka ba kilakhang ye ki kali ki bakit mau bat siap nadu menta ka sngi ka santarik unailar. Uba agent star Kurkalang, ubadai President ka Hima Melim, bat Hima Khairem Local Truck Owners and Drivers Association, ula ong baka nekarai jong ka sorkar ka long ka bakinsan, ha ka bakam shimladon ka no ka jingpentip, halor ka jingpentrekam, ya ka Meghalaya Minerals Prevention of Illegal Mining, Transportation and Storage Rules arhajat arpuar, tat hadu bala pensange yakitrok ki bawan kit yaki mauria. Rules 2022 tienrei ngimtip pat ye kene kaan bakal ada ngitip tat endo dalak mentah dal sedang banwan mankang kelemdan gejing pensyai ye kene kaan kelemdan gejing pensyai ye kita regali kelemdan gejing pensyai ye ki driver ba kadon kum kene kaan ba omlong ban kit ba omlong ban ai klem katakan jalan Ki nong song snong ka umlado Haribhoi district kabahap hapo ka nongpo constituency kilapan pau ya ka jingsngokya halor ka jingja ka bakentup ya ka Lailat Beat House jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Lakin no baki nong tray ka KHADC kilapan jot ya ki jingtung jingtep ka badai jong ki nong rap klem kinu ki daw ki basyai ka balawan ra ya ka jingsusi ya ki longyeng ki basyakta. Ba wet singkli urang ba snong ka umlado ula penrem ya ki jingle ka KHADC da ka bakeno baki long ki nong pensneu ya ki nong rap ha ka ne ka snong jing penpau ya kan jing su si bakile ya kan penjulur namar baki jak po tang nang ini jing tung jing tap kum kuai kum kat kum ini kiso kipai hiyo nang ne sigi kilometer step te kile dan bar hadu kan ne atu so tenat sebenarnya hadu kan ne pen penlong ya kada jing tung jing tep jing beriu bakan cupom penjulur beli kim aipor bakambun Kashnong kli asem ha East Khasi Hills kala pentrekam ya ke jingkhang bas chisngi ya ki nongwan jngok kai bakentup ya ka kshat pedem kshat ring so ringkya bar ka kshat blow man kasngi ublay kador bar shnong kala shim ya ka nikarai kum shibenta ban penne ya ka jingkhut ha ka shnong kum ka jaka jngok kai perthai ka shnong kala bu hakmat ban penne pensa ya ka mariang usordar uba sherman nongrum uloong ba ka jingkhang haman la kasngi ublay ka kan penla ya ki nong shnong ban let jingeseng klem da kuslai halor ka jingpen khut ya ki jabo jaban bat ngimana ba naling chung pi ki nong wan chok kai ba ngim sha akasni sunde ka jing e kalong babun ki ba kren ma ki ba ong yingi balai pim sha akani ka sni balai ba sunde tengi ne kaliang ka snong kumba kalong mentamut ki nong song snong kani ka snong ka balong khandai na ki spa de ki kristan te ka bumut haba ni pilih ka te ka sni ka mut la de GIA la kalong kumno ki nong pe ki nong kim don naman ngilit ka jing iseng lut ne kata ka daw nong song snong kani namar bagi long ki kristan mut ki khang ba kin om sha ba kani ka sni ba kinong jo kai kin wan saka ni ka sika te ne kata ka daw ba ngi ka slong ni khang pa sha ba kinong jo kai kim la ban wa Nagadaw ka jingjur palat uslap ha East Jante Hills District kalawan ra ya ka jingtwa kendo ha National Highway 6 ha ka shnong kuliang henne ka sngi kabalatep ya ka wei ka kali bat ka wei ka trok kala sakun kane ka jingtwa kendo ha kuliang kala penthut ya ka let ka wan jong ki kali ki nong ya nong yeng ki nong pang bat ki nong let ki bahap ya lingba kane ka surong hakapor ba yo ya kane ka khubor om shamladon ba minsaw Kibor Senshar District lembat ki pulit kila tre shitom ban penkhut ya ka khando khnang ba ki breu ba ki kali ken la ban yat biang na ka ne ka surok ba
Hadian ka jinglat pat ba ka video ha social media ka bapen i ba ka doktor kala kenhit ya ka wei ka nong pang ha mau kerwat civil hospital hene ka step ka Khasi Students Union mau kerwat circle mar kila let sha ka te ka hospital ban wat jing tip halor ka jingja bat la shem ba ka daw ba ka dei tang na ka jing bam yes nguthu jing mut hap deng jongki u General Secretary ka KSU ba plus bor kharjarin ula kerpat yaki pat ba kumju yaki doktor bat kinong tray ke hospital ban ya buram markeliang bat ban kierna ka baya kren penmong yaki wei knang ba kini ki jingja kin om jashu hadin habut bahaba kiwan sim dawai hene kumbang la de ong de mene bakin buram tin kecele kin kren ya sotu jimut knang ba kenembu kano jing la sya jasni nomor larakan jas mene kan pelong ya kena hospital kan pelong kinong trek ni apa jaga kan hospital begini kinem kuat syu ban wan trek ni nak tagadang ko tulang ya barok begini ai gejing trelang ka Ribhoi People's Council hene kesngi kalai kendu yau Deputy Commissioner ka Ribhoi u Abilash Baranwal ha office jong u ha nongpo bandawa halor ka jingthung kam yaki samla nakatay ka district hakikam bapher jong katanat District Selection Committee DSC Katkum President ka Council uba Jason Lennox Nongrum ka DSC ka dayban thungkam ningkong yaki samla ka district kila kerpat ru ba yaki kam balat ha ka district dayban penbena pat ba biang How are you doing? How is Badai? What is the pleasure? Lenin. Is Khasi DSC specifically says that? Yes. And Jadi ban re advertise ban khot advertise biang sa chisin dak ba kedo syai hang tu ba kan ga advertisement ka preference kan li cheki local residents na Ribhoi kada kadi ka bangi ngiwan bani kenu ya audisi bat ka jingi kendu kalong fruitful kalong positive ha ka bidi bat ka jing bomlat ya ka result nadu kini ki South League Snam ki baladap ngila keli ngila bani ya audisi bat ngila pan ko update kumbang ngila ban shim na ka jingkern ga jang u by the end of this month ha bakut nyobnai lanin riu tayo ka JIA Rehabilitation Center kala rakhe ya ka lingkhu snem beningkong balaseng ya ka has atret ha Ribhoi district hene kesngi uba penyaj SCM u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ulalongkum ukongsan ha kene kesngi ka center ka phai khmat ban yarap ye ki samla ki bangat ha ka jingdi buat da ka ba ai jing sumari ki ha ka liang ka jingmut jing perkhat ka met ka phat bat ka minsim Kipat ringet kanyam Hindu kilawan sya kasnong Borkona Hajan Gopal Temple ha Southwest Garo Hills kum shibenta jong ka bolbam yatra kabadai ka sawan samwar kabasan bat kasngi ningkong kabalai ha uni usnem kila don santali kisngi ningkong ha ubnai Shravan ka balakring yaki nonglet pilgrim na ki jat bin riu bapher kum ki coach hajong bat Bengali Kipat riunget kila yeng lan ban ai kangu kadem sya ublay Shiva Lingam knang ban yo ye ki jingker khu na ublay jongki ubnai sawan ulong ubnai ha ka ba kipat Hindu ki jumani khamtam ki nongbut jong ublay Shiva Mintang ini pet ye ki jinglong jingman ka sun meneng ha nong ba shilong ka jingshit kalong 4.9 degree Celsius bat ka jingkriat kalong khat nyo point kendai degree Celsius Ka jingsngem ka hau kalong prapulai na kashispa minstep bat kendai po na kashispa janmit. Ka jinghap slap kalong 0.1 millimeter. Kala bandon ka jinghap slap ka ba malu mala bat ka jingtit upertat haki babun ki jaka. Shuaban poi syaka bukut jong ketup kubor ngini pit biang sa sisian ye kimat bakongsan. Poi ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu ha Nadi ke badai ke jinglet beningkong da ke Presiden ke India Fiji. Penpau Menteri Ketenat Puli Putih ya ke jing sukhia halo ke jing theli ke kam principal but vice principal da sanpau hadu nrupau na ke chispa.
Pan jing erap kinong snong ka lado halor ke jing keno berpenjat ya ki jing tung jing tep da kinong tray ka KHADC. Khang ka snong kle asem ya kinong jungok kai ban wan ha ka sni ublei kum shibenta ban penne ya ka jing khut ha ka snong. Batwa kendo na ka jingjur palat uslap ha National Highway 6 ha snong kuliam. Te para lok katung ila poi syaka bukut jong thup khubor jongi menta ka janmit hadu banginde syambiang mat phi la syai kasngi khublei phi baro.